Te paralok, ka jor ka jingkylli ka long ba mano ba kwah ban leit Goa trip lang bad ngi la shem snem ha u Feb 2022. Te lada na pdeng jong phi kiba kwah, phi lah ban ïa join lang bad ngi. Hooid paralok, ka jor balei nga pynpaw lang ïa kane ka trip ka jong ngi ha kane ka video, namar ba bun ki paralok ki jong nga kiba kylli haba ïadei bad ki jingleit kai shabar mo, katno ngi lut, lane ka safe ne em, lane kumno ban leit da ka flight lane da ka train, lane ka jingkylli kaba mih bun sien bha ka dei ba kumno ngin travel ha ka dor kaba kham bit mo, namar bun hi na ki khynnah samla kiba trei kumto kumne long ki kham duna ka budget, ta ka daw ki ngi shait kylli bha ïa kane ka jingkylli. Bad ngi tip ruh bun na pdeng jong phi kiba kwah ban shang. Hooid, mano hi ba shu kwah ban shong tang ha i juh jaka lane ban neh juh jaka mo, bun na pdeng jong ngi ngi kwah ban ïohi ïa ka pyrthei. Ta ka daw ka long kaei kaei ba sngewtynnat bad mynta ka lad ïa phi ka long ba phin ïoh ban ïaleit lang bad ngi, ym dei tang bad ngi lai ngut, hynrei da ka groups beit ngin jied na pdeng jong phi ki subscribers kiba kwah ban ïaleit lang bad ngi mo. Te ban ïalam ïa phi shatei kan long kaba biang beit, kan long safe beit haba ngi leit da ka train, da ka kali, lane ban sah ha kino kino ki jaka sah, hotel, bad kumta ter ter mo. Namar nga don lang hangne bad kine ki arngut ki paralok kiba la shang kylleng ka India naduh mynshuwa hi. Te ine iwei i dei Dajit Singh iba la ïalam ïa ka troops la jong haba ïadei bad kine ki cultural dance, cultural program ïa kumto ha kum shapoh Goa, Delhi bad kumta ter ter. Phi i katto katne tylli ki dur kiba nga pyni hangne. Te Dajit, nga kwah ïa phi ba phin kren khyndiat tok haba ïadei bad ki jingïalam ki jong phi naduh mynshuwa. Nga kynmaw naduh 2011 nga la sdang ban ïaleit lang bad i, te i la ïalam ïa nga kum shapoh Bangalore. Te mynta nga kwah ban ïohsngew khyndiat na i. Te to, paralok baroh kiba subscribe ïa ka channel jong ngi Mon Vlog, nangta bad kine kiba ju views ruh kumjuh hi. Te mut ban ong hangne ngi don ïa kane ka plan kaba ngi kwah bad ngi thmu ba ngin ïalam, ngin lam lynti, kam dei ïalam, ngi lam lynti ïa ki paralok parajor teng teng kiba ki don eh ka lad ba ki ïoh ban leit shabar kumne kumte, hynrei kim nud lane kim don kata ka jingshlur mo ban ong ban kin leit marwei shabar ito. Hynrei ïa kaba mynta kaei kaei ka jingthmu ka jong ngi ka long ba ngi kwah ba ngin ïalam lada ki don kino kino kiba artatien, hynrei ngi ngi don hangne kiba ngi la ju experience ban leit shabar ïa kumto, ban ngin ka mut shabar state jong ka Meghalaya kan, ka mut hapoh India ïa kumto. Te ngan shu ong ïa lade hangne ruh ba nga ju kumba la ong i man hi mynne ba nga la ju ïalam bun sien hapoh across India hi ïa ki troops la jong hi shabar ïa kumto. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba phin ym duh ïa kata ka jingartatien lane kano kano ka jingshaniah kaba phin tieng phin syier, hynrei ngi hangne ngi leh khnang ïa kane kaei ka, kane ka video mynta ruh kaba ngi kwah ban pynshisha lane pynshai sha phi ba ngi lah ban handle ïa kata ba ngi lah ban ïalam ïa phi bad ngin peit lut ïa kaei kaei nadong shadong baroh, ïa ka jaka sah, ïa ka bam ka dih, bad ka leit ka wan naduh por ba sdang naduh Shillong bad naduh ba phin wan phai na kat shaba ngin leit mynta, lada ngi leit sha Goa ruh, ka mut na Goa shaduh sha ïing phin, ka mut kata ka long safe na bynta jong phi, ngin pynpoi beit ïa kata. Te sa kawei ka long ba phin, ngin don ïa kine ki selection ruh, ba kumba ngi la don ïa ka jingthmu ba ngin hap ban, ngin select mo ïa kino kino kiba kwah ban leit, namar ba ngim kwah ba ngin shu ïalam, ïalam bun ngut. Bun ngut ruh namar ba kham jynjar ïa ngi. Namar ngi lah ban handle kumno kumno ruh hapoh jong ka 30 ngut ïa. Te ngin peit. 30 ngut ruh ba la bun, ba la bun, ba la bun. Ka 30 ngut ruh ka dei kaba la bun, te ngi kwah ba ngin ong hangne ba at least, lada ngi don palat ïa kata ka numbers jong kaba ngi la buh shuwa ba ngin ïalam hapoh jong 30 ngut. Te ka mut, wat ym duh jingkyrmen ïa kine kiba kwah ban leit ruh, ka mut ngi lah ban leit biang arsien pat ha u February, ka mut ngin leit shisien na bynta kito kiba la register nyngkong, bad ngin leit biang second time ruh, Bad kiwei pat kiba dang register hadien. Namar ngin buh first come first serve registration. Hangne ngin buh bad ïa kane kaba ngin leit, nga tharai man sa batai kham bniah ïa kata. Te ngin, for sure ngin hap ban leh ïa kane ka registration bad ban ngin interview ruh. Kam dei ba ngi shu kwah ban leit kumne kumtai kein. Te tang kata hi, te nga tharai man batai biang detail shaphang kaei kaei. Hooid, paralok parajor, ka jingkylli kaba nyngkong eh kaba wan ha phi ka long ba katno ka jinglut. Haba ïadei bad ka jinglut, lada ngi leit ha Goa, ka mut ka jinglut ruh ka kham bun, namar phi tip ka Goa ka dei ka jaka kaba ki tourist ki wan, long ka bam ka dih lane ka jaka sah eh ka kham rem lada ngi compare bad kiwei pat ki city mo hapoh India jong ngi. Te nga shu kwah ban ong ba ka don ruh ka second choice kum hapoh Delhi bad Kolkata, lada phi kwah ban leit ka kham tad hapoh Delhi bad Kolkata. Hynrei haba ïadei bad Goa pat ka kham rem. Hynrei lada ngi ithuh pat ïa phi haba ïadei bad ka rukom enjoy lane ka rukom sngewtynnat lane nga lah ban ong wat ïa ka knowledge ruh phi kham ïoh bun bha ha Goa, namar shibun bha ki jaka hapoh Goa mo, kum ki beach, don sa katu ka ïing mane bad shuh shuh haba ngi leit ha Goa nyngkong ngi hap poi shuwa hapoh Mumbai, te ha Mumbai ruh ngin pynlut por katto katne tylli ki jaka, lane ngi lah da, ynda ngi lah wan phai napoh Goa ngin sah ha Mumbai kumba shi sngi eh bad ngin sa ïaleit kai katto katne tylli ki jaka. Kumba phi tip ka Mumbai ka dei ka Bollywood city, te tharai bun hi na pdeng jong phi kiba kwah ban poi shapoh Mumbai ma. Tang kata hi long nga kwah ban ong, te lada phi kwah ban ïa join lang bad ngi ha kane ka trip, sngewbha ban pyndap ïa ka form, ka form nga la buh hapoh, ngan sa contact pat ïa phi iwei pa iwei ma. Te tharai ngi dang don shuh ban ïakren. Te sa kaei ma. Halor kata kine ki, ban ym khuslai ki details kiba long bad personal details lane information kiba phi donkam ban hap ban kylli bniah bha shaphang kane. Kane ka long bad ïa kaei kaba ngi la long ba ngi tyrwa sha phi mynta, kane ka long ka advertisement. Bad ba lada phi donkam ban kylli kham bniah phi lah ban fill ïa ka form. Numbers jong ngi ngi la buh hangto hapoh. Sa call ïa phi. Ïa. Ngin sa call ïa phi, phi kylli bniah hangto nadong shadong. Bad ngin don baroh kine ki proof kiei kiei ba lada phi don kano kano jingartatien ruh ka mut ngin pynshai sha phi. Lada phi dei phi sngewdon ka mon jong phi ba ngin join lang ïa kane ka trip ba ngin leit, te ka mut kan dei kaba sngewtynnat eh. Bad lada phim shu ïahap ruh te kam lei lei ka shong ha phi. Tang kata hi ngi kwah ban ong ba to ïa don sngewtynnat ba lada phi lah ban ïa snoh kti lang ïa kane kaei kaba ngi ïa thmu namar ba ngi shem shisha ba ki don katto katne kumba ong man mynne hi nyngkong ba ki don katto katne ki briew lane ki kumta mo, ba ki don teng teng ka tyngka ka pisa ruh teng teng hynrei kim nud, kim don katu ka jing, kim tip ka lut katno ha ka leit ka wan, ka leit ka wan ha jaka sah, kim tip. Ki don kum kita ruh. Te don ruh kum kine phi long ba ki tieng ban pynlut ïa katu ka pisa ka jong ki. Ngan ïathuh ïa phi ka pisa phi lah ban kamai ha kano kano ka por, ha kano kano ka sngi. Hynrei ïa katu ka experience lane ka moment lane ïa ka jing enjoyment shi group to phim ïoh da lei lei haduh ba phin da ïap. Ta ka daw kum ki khynnah samla, hooid ïa ba mynta ngi kren beit tang ïa khynnah samla, wat sngew eh la don ïa ki longkmie ne ki riew rangbah kiba kwah leit lang, ngin sa arrange pat ha kawei ka por. Lane ki student ruh kiba hapoh class 10 eh lada ki kwah ban leit ngin sa arrange ha kawei ka por. Hynrei kaba mynta hi ngi concentrate beit tang ïa ki khynnah samla kiba don ha rta ka jong ngi kumba naduh 20 ter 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 haduh 30. Te kumba nga ong ïa phi, ka pisa phi lah ban ïoh, phi lah ban kamai kano kano ka sngi, kano kano ka por. Hynrei itu i moment lane experience long phin ym ïoh lano lano. Ta ka daw, long phi, ha ka jingim briew ka jong ngi, kawei kaba ngim nym babe ka dei ka travel mo. Long ngin nym babe da kumno kumno. Ïa kaei kaba phi thrang ba phi kwah ban leit, shi mut phi tieng noh ïa kaei ba phi ong ba ym dap ka pisa ne ïoh long kumne mynta shi dkhar ba phim shaniah ïa ki briew shatei. Kata te ka long kaba phi la shu pyrkhat bieit mo. Ngi la travel ne te ngi la sngewthuh ki briew ki long kumno, ka jinglut jingsep ka long kumno. Lada phi kwah sha ba phin leit ïa kane ka trip, te sa pyndap te ki form ba ong mon, te sa da phi kwah ban tip full details sa contact, sa phone, ngin sa batai lut dong sha dong kumno ka long, ka leit ka wan, ka jaka sah, ngin sa batai, ngin sa leh full interview ruh. Te ba ïa kitu ban ong ba ngin shu shim kyllum ïa baroh khoit ïa kiba kwah ban leit, kam lah ban long kata namar ngi hap leh full interview namar ba da don ki briew kumne mynta kiba don jingpang te ngim lah ba ngin ïalam ïa ki namar ba shathie sha Dkhar la tip hi namar phi dap dot phi pang pynhiar ne mynta ngi lah mo ban shim responsibility, phi don jingpang sha dam ne mynta te kata kaba ma phi kata ngin ïalam. Khamtam ngi shong train tu, ma da shong train hap shong haduh ar sngi lai sngi. Hynrei ngan ïathuh ïa phi kan enjoy. Wat nga ïalade nga dang shong train marwei kumba ar sngi lai sngi nga dang sngew enjoy. Da la ïa bun kumne leh 20, 30 ngut ka long kaei kaei kaba sngewtynnat mo. Bad sa kawei ruh bun na pdeng jong ngi ki Khasi Pnar hi baroh kawei jong ka ri Khasi jong ngi hi ba ïa isih Dkhar lane kumne kumtai mo long ba Lada phi travel, phin phi pang, phin ïa ba ki long kum ki jait ngim don kum kitu ka jinglong mo, ba ngin hap ban ong ba ngi isih ïa kita ki jait briew, ngi isih ïa kita. Hynrei da phi la pyrshang ban travel, phin sa lap ba de hangne pleng teng teng ngi ïoh jingïarap teng nangtu, ngi ïoh jingïarap teng nangtu, ka mut ngi dei briew baroh khoit hangne ha pyrthei. Te ka long kaei kaei kaba ngi hap ban, lada ngi la travel hi ngin lap ïa kata bad ngin sa realize lane ngin sa shem bad sngewthuh ha lade ba pleng ngi dei para briew, ngim dei ban don kano kano ka racist lane kano kano ka jingïashun, kane jingïa peit khmat iwei iwei, hynrei ka long hoi. Ha kano kano ka jait briew ki don beit ïa kata te ba sniew ki don hi, ba bha kham bun, bun. Hynrei ka dei ka jingpynkir jong ngi hi. Bad ïa kata baroh ngim khuslai namar balei ngi leh as a group bad ngi don ma ngi hi ba ngi ïalam ba phin ïa kum ba la ong i mon mynne ba phi la peit ïa kiti ki dur ïa kiba ngi la ju ïalam teng kumne. Te wat nym khuslai shuh ïa kata. Bad mynta ka don important thing ruh kawei ba mynta ka dei kawei ba kane ka naduh 2019, 20, 21 haduh 22 mynta ruh ngi don ha kane ka bynta kaba ban 22 ban sa poi ruh ka mut ngi don ha kane ka khep kaba ngi don kane ka pandemic mo. Te nga kyntu ïa kiba ym pat ai ïa kane ka first dose, kine Covaxin mo. Covaxin ne Covishield ïa tika. Te ngin sngewbha ba phin ai ïa ki tika kumno kumno kiba don jingmut ban leit bad ngi. Te ka mut kin ai kata ka tika namar ba kan don beit ka test ïa shabar lada ngi travelling. Te ban lait ïa ki tika lada ngi don pat ïa kine ki certificate ba ngi la dep ai first dose bad second dose, te ka mut kam don shuh no no jingeh ba ngin travelling. Ka dei kata hi. Hooid. Ka por ka dang bun ïa phi kumba lai bnai saw bnai hi ban ai ïa une u dawai sa ai. Hooid, kan ym don jingktah ei namar ngi lade ngi la dep ai ïa une u dawai, ym lei lei re. Ma te hooid, da pyrshang ban ïa exercise malu mala TikTok khnang ba ka immunity system jong phi ruh kan kham biang kham ayu ma te da la mih shabar ka mariang kan sa long kham shit ïa shatei shapoh Dkhar, te long kan ym don jingktah ïa phi ma lada ka immunity system jong phi ka khlaiñ. Te paralok parajor, haba ïadei bad ka lain pisa ei phin ym dei ban tieng, te kaba bun tam ruh ka dei hapoh 20,000. Hooid, phi tip ka Goa ka dei ka jaka jong ki, long ki briew kiba im ha Goa hi, ki trai shnong Goa ki im lyngba kine ki tourism, lane ba ki briew kiba wan kai shatei Goa. Ta ka daw haba ïadei bad kino kino ki liang, haba ïadei bad ka bam ka dih jaka sah ei ruh ki kham shim rem lada ngi compare bad kiwei pat ki city hapoh India. Hooid, ha kajuh ka por ruh, ha u bnai ba ar lane ha u bnai Feb ka dei ka por jong ki tourism, ta ka daw ka kham rem. Lane nga lah ban ong ka dei ka season, te ka jingbam jingdih ka jaka sah ruh ka kham rem. Hooid, nga la ïa contact bad katto katne ngut ki briew, ngi la pyrshang ban contact katto katne ngut ki briew, ngi la ïoh ïa ka hotel hynrei ka kham rem. Bad mynta ngin pyrshang shuh ban wad shuh katto katne tylli lane ban contact katto katne tylli ban ïoh kiba kham tad. ban ïa kine mo, namar lada ngi ïoh ba kham tad long, ka pisa ba ngin ïa sop lang ruh kan kham duna noh kein mo. Te hooid, ka choice ka dei ka jong phi, phi kwah ban jied ïa Goa ne Delhi ne lane ka Kolkata. Hynrei na ka liang ka jong ngi, ngi prefer beit ïa ka Goa. Goa. Namar ngi hi baroh lai ngut ngi la poi teng ha Goa, kumba phi i katto katne tylli ki dur, ha Delhi lei nga la neh kumba saw san snem, te ha Kolkata ruh nga leit travel man ka por, te hapoh Kolkata hapoh Delhi ym don ei than haduh katta long. Hooid, dei tang ki briew, ym don long, kano ka rukom nga lah ban ong ba long lada nga compare ïa kine ki lai tylli ki jaka, lah ka Goa hi. Namar Goa ki briew ruh ki dang kham duna, hynrei ka jaka ban shang, ka jaka ban lehkai pat ka bun bha haduh katta katta mo. Te tang kata hi, te ka choice ka dei ka jong phi, hynrei na ka liang ka jong ngi, ngi recommend beit ïa ka Goa. Tang ïa ki briew tymmen lane ki briew rangbah te hooid, ngin ïalam kum hapoh Kolkata, Delhi, namar ha Goa hi dei na bynta jong ngi ki samla hi mo. Te phi dang don ei shuh ban ong? Kata shai. Ngin shu pynheh tang, ngin shu bun ïa noh tang hangne kiba views ruh. Teng teng kita nang ma ba views kum phi siap ki nongpeit. Te phi kwah ban tip full details, kynduh ïa ngi mar pyrshah ne sa phone, ngin sa batai, ngin sa pyni, ngin shu batai tang ha video ruh. Teng teng ïoh phi ong ba ngi thok. Te da phi kwah ban tip kham bha te contact ngi, sa shu wan kynduh, ngin sa leh personal interview, ngin sa batai full detail baroh khoit. Ha, te jan duh te donhi, te ïa phi ki subscriber kiwa toh ki Pnar leh, nga skhem ba bun na pyrdi ïong phi wa kwah u ïa em bynta lang u i, te welcome ïa phi waroh u ïa lai lang ïa kane ka trip, te um boi teiñ sar, um boi teiñ phi, te chirup ïa u em lang ïa kamni, u enjoy lang ïa ma kam ha kane ka por. Kynruh ka ïong i, wa toh um ïoh dei lenu lenu. Lanu lanu le, lanu lanu ruh ma. Te the mix ko Khasi Pnar. Ha. Te paralok parajor, tang kata hi, session shuwa ban kut nga kwah ban ong ïa phi ba pyndap ïa kane ka form lane phi lah ban contact ïa ngi, phone number ruh don hapoh, lane kaba kham bha eh, lada phi shu message hapoh WhatsApp, me don number WhatsApp hapoh, bad kiba kwah ban pyndap ïa ka form ruh ka don ka form, lada phim nang ban pyndap ïa ka form, shu message ïa ngi hapoh WhatsApp, ngin sa wan phai biang pat ïa phi ban ïakren personal kumto mo, haba ïadei bad kino kino ki doubts lane ki jingartatien kiba phi don. Te tang kumta hi, ngi skhem ba phi sngewthuh ïa kine ki video, lada phim sngewthuh kumba nga ong sa message hapoh WhatsApp number te hapoh. Lah ban call ruh. Hooid. Ka don ka WhatsApp number jong ngi baroh lai ngut hi. Ban call te tharai tang da phi call janmiet ïa kumto, ngi lait hynrei mynsngi ka kham bun kam kumto, te ka bha ba phi shu message kumto, lada, hooid, lada dei ban ngi hap call te ngin shu call noh ma, lada ngi ïoh na ka por 6 baje shaneng ngi lah ban call pat. Shu buh leave message da phi kwah ban kylli. Te 6 baje shaneng ngin sa call pat. Te tang tai, khublei shibun, ngi skhem ba phin ïa don lang bad ngi, ngin ïa kmen sngewbha lang bad ngin sa ïohi ïa phi. Tang tai. Tang tai. Khublei shibun.